kublai perlok sisin par yang sebai pi baro jangan negatif channel ke jangan ngadon ke ai kaban sama pi minta kadai syapang ke ai kabang ide ban bam bat ke ai kaba ngim dei ban bam nadu ke Genesis kalnong kabaning kong ha Bible kaba ublai ulah hukum ya u Adam bat ya kaim kaba kim dei ban bam ya uwe udik so ban kped adan dikum juru ublai ulah maham yangi bang ngim dei ban bam ya jing bam ki bam khoi de parlok ublei ulah ai hangi ya ka Bible ka ba ngin ped limba ka Bible ni sutho ke ai ka ba bat ke ai ka basnim ting ni pha bat nga sha Leviticus ka nong bakhat we ka khat ka baning kong bat an bat utrai ulah kran how Moses bat how Aaron uda ong haki to kran ha ki khon Israel da ong kini ki long kimrat ya ki ba phila ban bam na kimrat baro kiba ha ka perthai na do ki po jong Moses ni ba kibril kila bam ya ka do namar ba ki khon Israel kila mudui ya Moses ba kim yo bam ti ha ka ni kal nong Leviticus ni ba ublei ulasha ya ki khon Israel ba kin bam ya ka do Henry ublei uong ba ni deben bam ya ki ba khut phai bat nga sha Leviticus kong nang bakhat we khot ka balai pat khna bat uba phia ar lian ki khna bat uba tha ar se ni ka jing bam na ki kanjam rat ba sauk jat baro ya uta ken phin bam ki ne kim rat ki ba pat khna ki ba phia ar lian ki khna bat ki ba tha ar sen ni la bam kum nuksang an ai nuksang kum masi langbrot ublang kung gini beran nila bang tie ladon ru kibam khut kum nong inte ba kidan ta kibam khut ha ka Bible ru la tho ba ta kibak tha arsin ka jing bam lani na ta kiba pai khnam ka ut la ka tha arsin ka jing bam namar kam pat ka khnap ka long ka bam khut ye phi bat ya u herax na ba u tha arsin klam da pai khnap ulong bam khoi epi bat ya usnyang namar ba upat khna ba upia alyang rei klam dak tha asien ya ka jingbam ulong ubam khoi epi wat bam na ka do jongki bat wat ta na ka met yap jongki ru ki long ki bam khoi epi wat ya ki do kha ki ba ha ka du riau ru tang tu ki ba chnet ki badan nek snap nila ban bam hendre tu ki bam dan nek snap ba bam dan nek snap ngim la ban bam ba kum juru ya ki sem ki ba hair ki dan jat ki jat ki ba ublei ulo ong hangi ba ngim dei ban bam kum ki clear ya ki ting a ngim dei ban bam kum ja ki kenja ki ba pa ro kum ju ada ki puli bha Leviticus lani ha ka Deuteronomy la ban smutho bha kibre ki tharai ba ki ki bedan ha par thai ki long ban bam Henry wat ha ka pet adan ru baro ki ba ublei ulabu ki long ban bam rei tang uwei udien ubedan ha pet adan ka ba adam bat ka em kim la ban bam tiladang puli ka Bible ni wat dunia e ki ni ki ni tep ya ka ba ngi de ban bam ade ka ba ngi de ban bam ba ngi tep ka ba sneu ba de ka ba phang kum jo shapang gini ki jing bam phila ban phai sha Deuteronomy nang bakhat sao kat khot ka balai hadu akhuai tar ki tho shapang gini ki jing bam ki ba khoi bat ki bam khoi te kan long ka hak yangi ladang in rakhi ya kini ki hukum baro ha khmat utrai uba ublai jongi kumba ulo hukum yangi Deuteronomy real arpusan parlo tongin long ki ba smol thu tongin long ki ba kloi buat ya hukum ka jong belai hoi ni long ki nong pop Henry adang i phai sa Bible ngin smu thu ba ngim dei ban bam ni ngim dei ban le ke ka basniu to belai dar ka lambat phi we ngin sei sha ban koi bat kasni